Hato u Roman Reigns u khlari lehkai WWE u la ïap shisha ne em? Katkum ki video kiba la mih ha kine ki sngi kiba la dep, ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Hadien ba nga la dep ban pyllait ïa kato ka video shaphang ka khana lyngkot ka jingim jong u John Cena, u khlur ïakhun wrestling ba pawnam jong ka pyrthei. Bad haba peit bad phai sha ka comment section jong kato ka video, don kiba comment shaphang jong u Roman Reigns ha ki ar tylli ki bynta. Kata ka long kaba nyngkong ba ngin pynmih shaphang ka jingim jong u Roman Reigns, bad kawei pat ka bynta ka ong, hato u Roman Reigns u la khlad shisha ne em na kane ka pyrthei, katkum ba paw ha ki video ha kine ki sngi kiba la dep. Te kumta ha kane ka video ngin ïakren shaphang tang ïa kawei ka bynta jong u Roman Reigns, kata ngin ïa peit hato u Roman Reigns u la ïap shisha ne em na kane ka pyrthei. Bad ha kaba ïadei pat bad ka bynta kaba ong ba ngin pynmih shaphang ka jingim jong u Roman Reigns, te nga kyrpad ïa phi kito kiba kwah ban peit ïa ka jingim bad ïa ka khana jong u Roman Reigns, phi lah ban peit ïa ka link ngan sa buh ha description lane ha pin comment jong kane ka video. Namar ïa kata ka video nga la dep ban pyllait ha kine ki bnai kiba la dep. Ki video kiba la viral bad kiba por stet bha ha kine ki sngi kiba la dep, kita ki video ki dei ki ong ba u Roman Reigns u la ïap na kane ka pyrthei ha ka jingjia accident, bad don ruh ki kyntien kiba la thoh RIP Roman Reigns. Kane ka video kaba la por stet bha ha ki social media ka la pynartatien bad lah ruh ban ong ba ka pynsngewsih ïa ki fan lane ki nongkyrshan jong u Roman Reigns. Sa kawei ruh ba ki khlem ïohi shuh ïa u ba un don ha ka stage lane ka ring ba un ïakhun ïa ka jingïakhun wrestling. Kine ki video kiba la por bha ha ki social media kiba ong ba u Roman Reigns u la khlad noh na kane ka pyrthei ki long kiba bakla. Hynrei ki lah ban mih na ka jingeh jong u ha ka jingkoit jingkhiah ha ki por kiba la leit noh bad ka jingdonkam ban sangeh na ka jingïalehkai khnang ban pynleit jingmut shuwa bad ka longïing longsem. Bad kaba long ruh kaba sngewtynnat ban tip ba ym shym la lap ïa ka khubor ha kaba ïadei bad ka jingkhlad jong u Roman Reigns, la ka dei na ka longïing longsem jong u lane na ka website jong ka WWE lane na ka World Wrestling Entertainment. Hadien ki katto katne ki jingtykit la lap ïa ka khana kaba la thoh ha ka 6 tarik jong u bnai October u snem 2025 ba ka WWE ka don ïa ka plan ban buh ïa ka jingïakhun na ka bynta u Roman Reigns ha ka Crown Jewel kaban sa long ha ka ri Australia. Ba katkum ki report ba u Roman Reigns bad u Bronson Reed kin sa ïakhun ha kane ka jingïakhun kaba khraw ha Crown Jewel ha kane ka ri Australia. Nalor nangta la lap ruh ïa ka jingthoh kyllum ha ka page Instagram kaba paw shai ïa ka jingshisha ba u khlur ïalehkai ba pawnam jong ka WWE u dang im bad kam don khubor jingshisha ba u Roman Reigns u la ïap, katkum ki khubor kiba thikna jong ka WWE kiba dang mih dang shen. Te kumta ki jingkynnoh kiba paw bha ha kine ki sngi kiba la leit ba u Roman Reigns u la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka jingjia accident kali kaba sngewsih ka long kaba bakla. Kum ban shu kdew hangne, kane ka jingkynnoh ba u Roman Reigns u la khlad na kane ka pyrthei kam dei tang mynta, hynrei ka la dep ban jia shisien, kata ha ki snem kiba la leit noh, namar ba ki khlem ïohi shuh ïa u Roman Reigns ba u don ha ka ring lane ha ka stage ban ïakhun wrestling. Hynrei u Roman Reigns u la ïathuh paidbah ba u la don ïa ka jingpang leukemia, ka jingpang snieh doh. Na kata ka daw u la ïoh shuti ban don ha ka jingïakhun wrestling khnang ba un ïoh ban ïakhun pyrshah ïa kane ka jingpang. Bad nangta ym slem shuh u la wan phai biang sha ka jingïakhun wrestling da ka jingkoit jingkhiah bad da ka jingkhlaiñ kumba u ju long ha ki por kiba mynshuwa. Kine ki long tang khyndiat ha kaba ïadei bad kato ka jingkylli kaba la kylli ha ki comment section. Nga ngeit phi la sngewthuh hi ïa kane ka jingpynshai ha kane ka video. Bad kane ka video ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba la tip, hynrei ka long kyrpang tang ïa kito ki bym pat tip. Sa shisien biang lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban tip ïa ka jingim bad ka khana lyngkot shaphang jong u Roman Reigns, phi lah ban peit ïa ka link ngan sa buh ha description lane ha pin comment jong kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.